Ka airstrike jong kisipai ka Israel ke lapan jilor biang pom ya kawe ke school ke lapan ya daga United Nation ne UN hakisha pang shatei ha Gaza kumba khat sangut kibreu ke layap akan ga jingsha tanam ding na jrong sun rengkat bat ki basong ri sipor akan ga school ong he ka Al Shifa Hospital ka bakat kum naga kubor Guardian News Nakaliang ka UNRWA ka wayne ki agency ka bapikar pang ya kibreu ka Palestine hakan ga thma kalau ong bakalong ka ba sibun man ay ki jingyada ki spa ki hajar ngot ki nong Palestine palat sat paut li ki jaka a jingyada jo ka UN ki la shakta kantup santli ki bla sha panjat thiau ha ga jingsha ban thai bom ha kan ga jingele ka brang yai pteng hapre ki sipai ka Israel bat ki leno ka Hamas ha kan ga jingsha ban thai bom biang ya kan ga school ka bla panyai daga UN klapan sapriang bahaya we khuna nong Gaza ubala yam pai donut ketang ban yathu ya ga jingjia shkilap thai kubor bar ubala sakhi hi dalade halor kane ka jingjia ka basirkai ha ga jingim jogu ko mukhna uneu khna ublapan pauru palayara banra ki media pada ka jing sodu jingkermen ula ong kumno banle bar sai kin lek ha kum kane ka por kiwei ruki khna ki bari khna kan thai ki la yam pai donot bat bitar ki ne jiksa tharbom kepala penyap ki bakat sanut ki breu bat men sau palat lagi spangut ha kane ka jaka Hakane ka jingsha tharbam ha Gaza ha ki sipai ka Israel la pelong ya bongut ki hebret bandu no ya laki mi kipa ya laki nong sumar ki pala imenta hapring ki jingkor det sat nalol ki jingjenjar ka bam kadi ka thia kadam ba ki jingbam singang sho wat ki jakari ru na preng ki khna ki bandu no ya laki nong sumar ki bonru ki layap ha ka jingnang yai pteng kane ka thma long ba kumbala hajar knai spangut tam ki khna ki layap ha ka jing ther nam ding ka Israel sa Gaza kaparado kanyo trik unailur araja arplay naga knai haja pras pangutam ki breu ki belayap ha Palestine penpau ka health ministry ha Gaza hanin kasngi